Haleluya tu ni yang lang hari ni kepor, ni ro eka keteng ke bekrau tam jong try nong em jing Jesus Christ, bagi ketien jong play ke om. Aku lihat apa pareng Philippians chapter 2 verse 9 to 11. Therefore God exalted him to the highest place and gave him the name that is above every other name. That is the name of Jesus. Every knee should bow in heaven and on earth and under the earth, and every tongue acknowledge that Jesus Christ is Lord, to the glory of God the Father. Tuh kini kepor, kerbangin ang iyang lang, inya maning, inya ra, ikini kekerteng kepekrau tam jong utrai bunong penim jeng Jesus Christ. Makini kekerteng kalau kekerteng halot, kekerteng barok, makini kekerteng kadon kapor, ban pelat ingi, niki jing te jing kum, kalau kapor, kekerteng kalau kapor, ban pelat ingi, niki jing pang. Kibang Syam ke jing imjungi toh kini ke step tu nginya acknowledge ke presence ke jong ni ke caka bangin ra ke kerteng ke jong Jisu jrong but come jrong. Oh how great you are, Father, how great thou art, how great thou art.
Yero you try. Hallelujah. Ngasngom mala slam ha. Kamla banon lang ni. Ti kemong ya apostle ila mention ba. Amda khamdon chani. Ti ngadai pe ki kam shabar. Tadau lese mdai ba ja je seng. Yodon bong tai pastos kami ni bila ja je seng. Ti kamlong kumta. Ti ngai kublei bat ke jingo yo blay kanika sngi ka ba ublay kanika lat ban sam ka tin ka jo blay hapdeng jongi lang baro bat ka jingkublay ru i apostle I meren ai para pastor ki elders ki deaconesses bat baro ki nongyalam ha ki department ki ba pher bat kumjuru ki para bang bi ki ba judan man kapor ka ba jiwan barobor shakajia seng bat baro ru ki ba lese khamla banuan re ki ba pe ling ba ki YouTube ngai kublay ya pia kerteng ka jong Jesu. Bat kanika sngi ngadon ke ka ban ai shika ya kaktin ka jong ublay bat ngadalong bless lang ba ta kaktin ka jong ublay. Bat nga sultanat ba nga jong ikani ya ke ka ba ublay ker ku nga nga sultanat ban sam shiki weiru. Amen. Ai ka ba bahatam. Ya ke ka ba piyo ka ba bahatam dai ai ru kita. Yero you try. Bat ka kubor ka bangam kwa ban slam tan shu bangin bet shakaktin ka jong ublay ka kubor ka banga kwa ban kren ha kani ka sngi kalong ngan kniat ngan benrap ru da ka pareng bada ka khasiru idan bentai khamsho da ka pareng badan bentar bu khamsho ru da ka khasi bat ka kubor kalong nga kwa ban stang da ka jingkeli ka subject ka bangan kren kalong da ka jingkeli. But kata kalong, in regards to darkness, who am I? A confronter or a compromiser? Hakabayedei bat ka jingdom, lam ni kikam jong ka jingdom, ngalong way. Ngalong unong le persya, ne labanong ba unong kenter kti, ne unong kublay kti. Kaingilong kata ka di ka jingkeli, kaba nga bamping di banya perkan ngalong way hoy ngitip bang ngilong ina la ka jong ngitip ha bang ngilong ki kun jo blay ngilong kumta henry ka jingkeli menta kalong ba ngalong way u confronter lane u compromiser nga day u tau ba kentekti unong kentekti lane u ba kublekti ya ka jingdom kata ka jingkeli ngam tip ka ka ba pelong u try ban ai ka ni ka sngi ka ni ka kubor bar kanong yu fi kadba utrai penpau kini ke ngada sulungo. But hoy kata kadi kijing shisha habang ipe ladang ipe ka Bible ko ong. Bangi ha kaya lam ni kata ka generation ka pateng benri ka ba matlab bat ka ba kenriang. Ka pertay ka bangi ka ba mga mapingiem ngalong kalong ka ba matlab bat ka ba kenriang. Kalong a perverse generation. Barang no yupi si bon ki ka bangin yui. Ngilay siya school kalong ngimat ki challenges ki jinge. Ngilay siya ki jing try jing ta. Ngono yupi ngimat ki jinge. Barang no yupi bon ki ka ba kum ki kun ki job le ki wan ki jinge ki bakraw. Teng no yupi bakan pelong. Kadan ka penpor bangin ya kublek ti ka bamday. Ya ka jong ka jingdom. Ki kam jong ka jingdom. Barang nong pi kani ka ta ka ba nga kwa ban kren kani ka sngi. Ni yui bakaktin ka joblay mo abang yong ni depeng yui ba kidon chibon. Haka pertai. Yui ba kadan ki kam jong ka jingshai bar kumjuru kadan ru ki kam jong ka jingdom. Hey bagi lain nganong kindan be kita ki ar. Ka jingdom ru kadan ka jingshai ru kadan. But ka Bible ko ong ladang ipuli na kaktin jumlay iway Thessaloni san ladang ipuli ka Bible ko ong ba ngilong ki kun jong ka jingshai ngilong ki kun jong ka sngi ladang ipuli Matthias san katsaw ka Bible ko ong bangi day kita ki kun jong ka jingshai lam nang iday ka jingshai jong ka pertayong ka Bible. Hallelujah. Yaro you try. Henry what lang ilong kumtaru. Wat lang iday kita kikon jog ka jingshai. Wat lang iday kikon jog ka sngi. Wat lang iday kita ka jingshai jog ka pertay. Kuno fi dangdon ru baya kublay kitipan berka jingdom.
Kaya ka bang akwa bangin wanra ka ni kato. Bahaka ni kasigi ka long. Hatu ublay. Hatu ublay kwad yang i. Bangin long kita kinong kublay kiti. Bat ka jingdom. Hatu ublay. Ukwad yang i mo. Bangin ya kublay kiti. Bat kita kikam. Bat jong ka jingdom. Ban long kita ki compromise. Ne ublay kwad yang i. Bangin long banle persyak. Ne ublay kwad yang i. Bangin kenter kiti ke jongi. Na kita kikam jong ka jingdom. Kata ka di ba? Hindi ba't sungo to ha ka ni kasingi. Ladang ipet. Ka Bible kong, nga kwa mangin niya puli na kitin jublay. Ephesus ka lanong ka basan ka dukot ka ba pra, bat ka ba kanday. Ka Bible kong, namar pila julong menu ka jingdom, henry menta pilong ka jingsyay, ha utray. To ya tikum kikun ka jingsyay, namar uso jong ka jingsyay, ulong ha ka jingleb ha, bat kahak, bat kajing sisya baro. Ka Bible kong, bahoy, menu, ngidey, pi ngilong kata kajing dom. Menu, mensyua, kababot, ka Bible kong, ba mensyua, ngilalong kita kiriw dom. Henry mentapat, ngilalong kiriw syay. Yero you try. Tengin ong iwe tengin ye pet ini ong iwe tengin ye pet ini kedo namar pi julong menu tong ini namar pi julong menu kajing dom henry menta pa pila long kajing syai haleluya kata de ka bang idi bat so tu hoy kata ka menu ka ba mensyua ka pas ide kita ki riu dom henry menta pa gilalong ki riu syai ong ka Bible gilalong ki riu syai. But kum kita ki riu syai, ngimlong syu banya klebar ka jingdom, ngimlong syu banya ka jingdom, ngimlong banya syembenta hakikam jong ka jingdom, namang ilali ki riu syai ang ka Bible. Namar usok jong ka ang ka Bible pitip ka dikay, usok jong ka jing syai ka long, ha ka jingleb ha, ha ka ok, mo banyat, ha ka jingleb ha, ban im, ha ka hok, banyat hok, banlong hok, Bat banlong banyay hakajing sisya baro ang ka Bible. Amen. Ladang ide kikun ki joblay jong kajing sisya. Tota kikun ublay nong kita ki bala syai, ki reu syai, ngide banyay ha kalenti jong kajing sisya. Ngimla banya compromise, ngimla banya kublay kiti. Pi ladang iong ladang ka Bible ko ba mensyuang ilong ki reudom. Henry menta pagilalong ki reu syai. Pitip abang iong ngila banong Dakaway kakentian ba? U confronta, u ba kenter kti, lanyo yu ubo di uriw syay. Henry, u compromise, u baya kublay kti pan, manong uday biyang uriw dum. Balingong kumta, pi habang compromise, u baya kublay kti, uday batip ya kajing sisya. Uday basngotoy kajing sisya. Uteplot. Utep ikai banle, tom trele. Utieng banle, sulerang banle. Kata ka de jing long jung compromise. Uba kublekti. Tip hai ka jing shisha. Tama ka Bible kong kan mau. Tak ada upol uban uang ba kan mau mensyuate menu pilong kita kiriu dum pidei ka jing dum. Hendai mentah pim dai syu. Pim la syu banle kumbale mensyua. Haba pilami nang to kan mau ya ka area ka jupi tip ya ka jakajong pi so to ya ka jakajong pi so to hey pidon pimla syu banle ka ba fide pimla syu banle ka ba file mensyua lada hadin bagila tip ya ka jing shisha hadin bagila so to ya ka jing shisha hadin bagila ya ka jing shisha ha ka jing shai lada ngile biang ngilong kita kinong kublekti bar ka Bible kong bangi dei biang ki reudum what's ngokhan Wasung sarong. Manang tamba ublay hakajing pet kajing uday. Ni uyui bangilong kita kiri udom biang. Kata di kaktin kajing ublay. Habangi kublay kti berkapertai hakano korukam. Bun siganong bun ngia kublay kti ba. Maap yang mde banga. No, kini ke election balate ble bun ngia kublay kti. Bun ba. Ina abanay ki daw ki babun. Hindi, ngam sim tanga taka election.
bom de election ru ni buon ki area ki ba kum ki briu ki khuon ki jong ublei ni hang ne hang tai nia khublek ti le se dan bi ong MP te mla lai pi ting ngakwa ban bu ki dei kita ki de ki step kita ki compromise kita ki occasional compromise ki ba khublek ti teng khat lano teng mda dei barabor tang ba kadang kapor ka ba mla lai pi ni ai dao namal ladang ipe jam ki compromise lam ni kita ki ba ya khublek ti ki dan sibun ki da banai hindai menta ublei ukot ingi hindai bangin long kita ki compromise hindai bangin long kita ki confront hallelujah ya ro you try ladang ipulin de kak tin chu ublei ar koren kelenong bandri dekat ke bakat sau ke bible kong ka jing syai ka don ka jing selok ayu bat ka jing dom amen ladang ide kita kiri syai ini don bentali yute ba kata ka jing dom ba kita kikam jo ka jing dom ini don bentai yute ya ro try upol udai men simingi bakum kita kikun kita kiriu syai ngim dan bentai iru em ba kita kikam jo ka jing dom ladang ipulih syusyuk tin jomblay Ephesus kalau nak kebasan ke dekat ke bakat way dah kasih kam dah syok ha dah hendai ingin pulih dah pareng hendai dah pari dah kasih kong kum ni namar kam dah long kam dah syok ha namar kalau ke bible kong kum ni Batu wat ya syanglem bat kita ki kam bom sei so jong ka jingdum. Hendai kam tam pin rem ya ki. Da ka phairan kom ni and have no fellowship with the unfruitful works of darkness, but rather expose them. Ka Bible ko ong ladangi pin kelakin dian ba wat ndi ya syanglem hendai wat ya selok wat ya don bentah Kani kekentin fellowship kabala pendan kamang ni. Kawan kekentin Greek kebakiong suko. Kuinonya kusuko. Pi ladang yong kajing selok. Kita lai bentak kajing selok. Kawai kiba kiong ka kuinonya. Kani kebagian senglang. Ya kani kajing selok kiong kuinonya. Amen. Kabaar pada kekentin hakakentin Greek fellowship kiong metoche. Kabamut. Metoche kabumon kata laban ong dekat pareng co-partner lam ni partaker menong partaker nong sim benta kinong sim benta kabalai pat kini ka kentin kabala pendan kamang ni pada kabumut co-partner co-partaker kabumut ndai basim benta directly tambah indirectly kan syubu benta ngakta example lada ngakta ya waya lalu padan karen masabat karen lada ngakta direct ke metro sike Henry i pastor dan ibat im kta ka karen ibat yang apat ken tamal alam babat yu tu wayar padan karen tu ba yo alang ka juhi tarau ken si ong em da ka pareng ku accuse ndai ba ngapenia beriu tang ba ngasu ai tarite Laswi ada hilang kayu dan bentalang. Pi kani kaktin fellowship. Tak kena ke Bible kong have no fellowship to what ya selok lam ne what ya simbenta what you long kinong simbenta ha kata. Pi hakta kakam bom sei so te jongka jingdum. Hakta kikam what num ya simbenta what num ya dan kti. Ndai ban ya kublek ti. Mendai bangin ya kublekti, lam ne banya snokti, dai ban kenter, haleluya. Ublay wang bangin kenter, mendai banya dan benta, mendan gawe kadau. Teng ngibun kidau. Bun sin, gunong fi ngi ai dau. Habong bat ka jingdum ka kren, ye ke ka bari. Walle ki gunong ki bam supen sop hayu blay. Ha ka bari. Pi kanu ka kam jo ka jingdom dei berbor sultanat ban leh ka bari. Ndai ba pen pau bri.
kena samla kat ba pidang ile sop banyalang samla kadai kambari wasu khan kadai kambari ngidang ya bam ngidang sai kun dong kun shrot ki jimbam ki kadai kambari kanu ngoi fi kebash ngonong fi haki office na hak jing trei ke jongi ne kebangia sim kebangia ai pisa kemni kem tang ong kadai ke ai kadai kam jong ka jingdum tarang ong fi babuon kiangat ba ka election ba ai te le yu ngampan sim bai te ba ai tamang akwa ban ong fi ka we ngam tep ka ta ba ka ni ka we ngakwa ban pi tu we ni shisha namar ba le fi tem habanga sim sngoba khamle ye ke khamle pop dan ki bai men semru mlelei baklampan mlelei tabang ong ye fi panampan to pila dan bentah bena ai katu nak ai ki yo kumno ki yo di pasyuto la da kito la da ai fi firu pila dai unong toi fi dan bentah kumno pidai hakata ka suko fellowship ni dai kita ki co-partners ki co-partakers mangate khamle tamang share dan tisu ta te tambang orang ketuk karan kala flu lang. Yes dan mentah ketuk jingtem. Ni welcome ketuk jingtem. Hatu ngi kwa ban piang ketuk jingtem. Ni long ki kon ki bala lai loi. Ublei la pen lai loi, u Jesu la pen lai loi yang ni. Balai begin kar ngin trok biang ketuk jingtem. Balai ngin khat biang ketuk jingtem manwan hak jingim ke jongi. Dak ba yes nokti. Pite bon ngim so tu. Kalau ngapamangan ong fi. She said, "Kau ingat bangandang I Bible study para bangai ngan ongi kan ni." What do you recommend? Tep chuaka sos the one nay. Kanan kau kasngi. Hakapor bangandang hasikem. Udan wai to perlok bai astronot babat nga. Udah belalong officer ba. Ulah hek kereta dia nga. Bola dan kerdan ke bakrau ba. Ngam ko ban mention. Jayu. Hakui kasngi. Ulah sngui ban ai nga. Kata kajia, khalas nem menshua. Baruang brothers kem ngaku abanai tang bangam tip te tang ma finchim. Ngongai kata, tak kain pinga kwa tipi ban ai tang bat. Ula sulong. Ula problem lupa ban ai namar ba. Te pitre nem te benshim. Ngongai kain to ong sai se bangan sotu. Em kolong community. Hatu ko por uang ba ngaku aban ai give fi gumbalai pu hajari ai mo khalai sen menchua ma kabala bon ba ta kapisa ngaku aban ai tang ma kan shuwa ai tu fi kan kini kapisa de kalau kumni kan kadai ka ba dan ki projects ka ba ki pentrai kidan ki bahapo jong ini ki bahapo jong i ki dei balai shafil ki trai shafil te mo nomor udan ji chitam upang usitam tumla kain balai pech ka feel lale lu badan hapo jung baru tahu betre hapo jung dei nganong fi la tho ki ni kum tai la tho ki ba bam dei shu baru kapisa katam kan dala tam te wan ra shu uru ka wei ka ai ka jing ai so bhai u plus u thu hi but jayu but mo dei wong kum ni te mo uru bolong khamlong riu blai hi wang ni tengam trefi ban penan kami lah DTM teman aina iki weifat balik uang ladangam treasure kini kita penan kam namta kita penan kam bakala banyak ke penan kam bakala bangan penan kam makabadai kata ro gidan kita gijai brio hau tilas ngo baladai palat yang to ngat ru yang apat mjidi no de jidi yang apat taru Pitip kay kabayu, uya to kan, uang kedigata. Pitip kabangas aingo yu blay. Hakmat jumling anur banoy kani. Ngong brother, thank you so much. Saya jing turajo fi. Tang manay, ngam kwa dia dan bentah. Hakata kam juga jing dum jong utau balale. Ngam kwa. Idan ita temptation ani labun fi ta kapisa. Semua bani yo ni digen. Taman dengan orang fide, orang em, ngam kuah bangan yang kublekti. Namar belai, ngatang syuk ketatang tok ni. Tu kajing tembaro, kata kajing le, jung tu beriu dekan wan sangaru, ngaru ngadei. Mendei tang bangan dan pisah ke pisah,
Katu kapisah pan Hashem kan pisah kajing im Joanna mar belai kajing tem te kan wan. Nga welcome kajing tem. Nga ong brother don't mind. What's so nga ie je fi tang ba nga pensai firu bhabanai. Tamaw jayu ula Hashem nga kan mau yes ngau bakata kapisah kala poino siya nakalan. Ula pentir laptop yano reno. Bodu missionary. Kata dia kajing so je. Henry kai ka bang ako apanong. Kum ki kun jo belai naik kublai kiti. Ya ke penram ong Bible. Expose penram. Thad. Ndai ban le rai man thad. Teng ngi dei. Lem no. Ngi ai dau si buon. Takra ko dan ke jinge per hapreng to confronta ba to compromise. Nga kwa man ong kendian halo chung kata. Fi u confronta barobor dei. Uta unong kung terkti lam ni uban le persya dei. Barobor u le kum no. Open song nong rem ha ka jing shisha ka tin ka joblay. Da le ruan unung kublay kti lada kalong persya ka tin joblay da dai sa kumno mat yo da ka lak kan yo da ka ikeru da le ngam treban kublay kti. Hallelujah. Kata de ko we unong le persya ong em. Da le ru kadang tahi ka do no joblay lada nga penso si joblay da le ru em ngam num treban le. Pi udai uba pensyong nong rembe ektin ka jong blai. Ka balong persya ektin jong blai unum le. Ka baso tanang ako aman ay nuksa. Nginum pulisyo. Henry kito ki parlok jong Daniel. Daniel. Kidan hakari ka hakata ka kahima jong Babylon. Nam ka ba kidan tang ki mani ki blai thala. Hakum kata ka por no fi pe ya ki nadu pasdang pulin nadu ka nong baningkong ako finya puli ba kata. Nadu pasdang. Piniyang to kalong ba nado basdang kapakilayo kalat kalenti kunong fi Henry ki klam ya kublekti nado kabam ne ni beretang kendian ni le amno mo khabia akumbam bi pastor ba kumbam kwa na mar smashuntur mla laj mo nga perhada badalokum tate mo ti dentes bar ko kita ki doktor binat la shu ado ko ai ken smashuntur checking, baik kadau. Lalu menikah kepo, lalu menikah nukun. Ni pa checking, lalu kumta. Nai ai dau boong bakas masuntur. Nai ai dau bakum ni kumtai. Oh ngasap juga ba, pi bangan yuk ke music deh pastor ba, bangan nang yuk susu banang susu kadang ngasap ti juga pertai ti. Bangan, what ai dau ken. Lem no, teng tibi, bayi ngasem, habiasat pi lem no ki, bayi penbor tibi perlu. Tak biang behang ni rung ni asat. Hang ni rutong ini asyat. Lem no melalaj fi. Fitip kajing shisha, pe je kajing shisha kak tin jo blai ko ong, la dong te ya nyam se. Le ken. Henry habakak tin ka jo blai ka long persya, nai compromise. Kanu ko benta. Ngonong kini ki perlok jung Daniel ladu Daniel dengan sultan nak ada so kini ki confronters kim chapting ki note lagi soto ba kami hamba kata ka jihigai ka bakilayo kami hamba kata ka jihigai katkum ki jiu katkum kata ka jihigai ju Moses kila persya pilek skom nomno tabangam tre hallelujah Henry ki compromise but kimpe ya kata kitep kisnoto don tahu Kimpe ya kata kanong rem. Kiklet ya kata kanong rem. Kum kikun ki jobling ong. To ngin long. Kita kipepe ya kanong rem ya kaktin ka joblay. Kabam long. Kabam yahap. To kentai. Ka Bible ko ong probab at fulay. Ko ong tiye dia kajing sisa wadi. Kababun ban tiye ban pediang. Pediang ya kajing sisa. Hende wadi ka. Wad kentai ya ka. Hallelujah. Ngidan kam bangin kreni kajing sisa, ngidan kam banle kajing sisa, klam dangi kublekti. Ki confrontas de ki punso bhabi you blay, ka way ka iju ki kade ki punso bhabi you blay. Henry, ki compromise si lemno, kim puso, kim perkat ki brio. Ki confronta ki kan mabet, ladang alem ni ublay unsgo you. Ki compromise. Ni ki beri kin ong kumno mo. Ki bahing esam kin perkat kumno mo. Ni kin ong kumno mo itu inong kumno mo.
ni kampan sultanat baik Kibriya kin ong kumno ni kampan sengap Kibriya kin ong kumno Kibriya kin kran kumno ni kamper khat ya kata ban ya kaba ublei ong kumno ngi kla dia kata Henry kini Kibriya ki jong ublei la dingi puli kini jong Daniel chadak met siak bada bediku kan ong fi kini ne kim perkhat kim perwa ki bai dap syato kan bang anak pun sengom hai ublei kata kalabiang haleluya ya rayu try Pi kawai kalong ba Ini ki pila de pili wat kita puli la dengi puli tin ka jong ublei ka Bible ko ha Galatia i ve shi po dai ngi boy ublei ni boy ublei Fitep kat banganang boy ublei ngam dei tau sakri jong ublei ong upol Hawai gas ngi le nong fi la de puli ka lenong ba ar ka dekat ba khat wei terter la dengi puli yang tu uyu ni u wadu la di usinia jong u Petrus Hawai gas ngi am uyu i gan bo Petrus ulem no Udai tu udai ujiu, ulai apa tu empat kum ki gentle. Kau ingat ski jayu, nala kata, baka le kum ki gentle, uang pada ki gentle uang ma, tolong kum ki jiu. Sedang man kum ki jiu, le kum ki jiu, upol usula sasu. Uang pol, udah konfront you, udah uang kum ni. Uang lada, pidang kum ki jiu. Te kum no pi ong pi em kum ki gentle te kum no pi ong ya ki gentle ban em kum ki jeu mla sa su ban si ong ngam la pi step ke ka banga kwa ban teng em ni kum ki compromise manong fi barabor ki sngotanat ban pen sngob habe ki brio ki klet Bang idei ban pen sengau bahaya ublei. Ki syepting baki beri ki nongkom no. Ka society ka imlang salang ka nongkom no. Ka bahaya ki bahaya ngasam ki nongkom no. Ndai to klise ka ni ublei pad nongkom no ti. Kum ki confront us. Ki berobor ki dan kata ka conscience. Kata ka jing suk tu ba. Ublei u ongkom no. Ublei u sengau kum no ladang. Ngalek ka ni ladang. Keren kum ni ngalek kum tu. Ka ba dei ki kam jong ka jing dom. No boleh unsungom no kata kada baki buat jingkeli. Tarau ngiui baki confront us day. Kim ju ai dau. Lada pipai kita ki laingut ki perlok jung Daniel hakapor kaba. U Nebukadnezar. U khot. Iyaki. Badu khot ya baro akajing sisah kapor pa. U thau ko we ka dur blai thau. Hapo dura pentha dura. Hakai ka ba. Yui hang tu kalau hadin bola te kata. Uang bapa ro hadin bala tem ki jing tem ki music hakapor ba tem music bara khoi ki di bandem ngon yuta da shisha ki la le kamta ki la tem ki music ki ba pher la ai ki ti DJ hai ti por trai dam danru la tem ba jayu marsen tem dik chik di bara khoi jaif te ki adam lo utapam soya happy kata Hoi ka Bible ka bani recommend bani don tabat yo bom dei te jayu ki yang waitanan ki don ki nong mudui kleban mudui yo siem o ki tu ki jiu ki bom long pleng ki don ki jiu ki bale percaya fi ki kam tra ban ko ngui ta hukum jong fi hakapor ba tem jing tem ki yang penban ki klam dam yo tu blai ba filat thao But kadan ka ay nama kadan ka jing maha balada kim le kum ta an berat digi salawarding kabasutan nat hang ni kabangui ini ladadan mangama fi trangila ai daw ta fi pastor pi bim te ka situation pi te bi fil lei ni se badan hang tung kham te ba pin bat pi le shule ya lap tung te pin te bi kai ni badan ha kan yam ni so to ba ka to ka situation hang tay ka keding ka baklang ani bap rebab naya kerencu kading ka ba ani laima num le pi tang nang ni na jang ka jing khlo la kata jing khlo di banai keren ban sit le amno dan badan dum batep tingi tang lain ngot tingi ngasule la kale mas punda berkom ndai mo ndai bang amut da ka do non mo kata kam deu long ngasu le kan kem mo man chu pen i kan Masyule. Amdi badan hado anuat. Ni ai dao.
Ngon ong fi ngila ban ong kum ni ngila ban ong kum tai Henry uni kini ngan ong fi dei pi klamong ko basong tunat ki ong ma hakapor ka ba ki pen body ki ko basong tunan ba ki ong ba lada phim tre bale ngin bre fi hading ngin sepet ka tu blei jong fi un ya rap ne ngin sepet manu ta man pen mi fi pite ki ong no da lei du ginom tre Namar utau boleh bang isyakri day utang un sawan ban pelat yangi. Utaun sepelat yangi. Tamas kuwe for your kind information. Lada umuan ban pelat itu day bang im terapat. Kata kay masubang kata. Kemudian kim day tang kibakwan. Kim day tang bar-baryo jing mentoy blay bam dan pat Yong lada wan wang ite padun wan un yarap un pelat. Tambah for your kind information lada umaru doesn't matter. Tabang am trek. Haleluya. Ngam tre nginum tre de lele ruam. Matsa transfer, matsa pendukam, matsa ong kumni kum tai manle bangam tre te bam tre. Madia ong sukum nu kum nuru bangam tre. Oh, kapasuk tenat bang. Ono fide. Ngapite ba por bangna perkat iki sumbang i life iki. Bandai mangam fi. Ngila ai bun ki jinit ki jinat ban convincing ban convince itu ong fi. Kumni kum dah ka bakat do te. Yang tak ada ban sing la shu to mahap siang to Henry kini ki brio kim dei bai da ki compromise ki dan cibun ki da ko bang am laban list inong kani ka to dei na ta ka da ban si pi ki perlong namar ba ki ko ban involve namar kim so tu kata ke ka fi kim so tu te ba ngilong ki namar kata ka jing tu na ka jing so tu nei ka perlong ya ki man chu ku blek ti Ngon his situation kinuan ngam ongi kata. Nganget pi batre ki office, haki school, haki barokot sabara ko bangi dang don ha perthai dei ngim la la gini ki challenges. Ngat pi so thoba. La dang apha ban ai ki testimony bon ki ban ai ka testimony ror jong kata. Ai ngu yu play ba ki don ki confronter sa kabalang. Hallelujah. Ai ngu yu play ba ki don But kiwe ru lani pa kibun kibri ki jo ublay ki khun ki jo ublay ki ba le persya. Hindi kay ka bang akwa ban ay man se mani kalong. To ngin sutu te bangilong ki ay. Hakum kata kapor. Hakum kita ki situation. Hakum kita ki cap. Ngalong way ke. Ada ngi puli tin jo ublay. Ngakwa. Bangin puli kindiat na uyo anes kalenong kapapra. Banganum dapan Islam syu. Yohanes kelenong bapra kadekat kabakarar kabasot tenat ba. Kabangi jupuli barabor tabangi puja kampelet jing merpat. Uji su wong kum ni. Anda kum ta uji su ulayat tu kanapat haki. Udong ngalong ujing syai jong kapertai sabah. Wong ngalong ka jing syai jong kapertai uta babut yang unom ya ha kabadum. But yanga Andrei unyo kajing syai jong kajing em. Kabang aso lungo ba uji sude beli umong kum ni ken. Hoi ngalong kajing syai jong pertai uta babud yanga unum ya hakabadum unya no kajing syai. Lakot ladap. Henry kay kabasutan handi wong ba hoi ngade utaw jing syai jong pertai utaw babud na din jonga daliliru umnum dan kamsyo banya hakajing dum. Hallelujah. Kata kade kajing shisha. Habdin ka ba ngilayo yu try Jisu. Hadin bang ilabud yu Jisu dan kamsyo banya hakajing dum. Yero yu try. Unom ya chu. Henry ka ba kamsutan chu showang Henry jakabo unong ba ya chun habya no ka lenti jong kajing syai. Jisu klam ong iklam penot bukan mention kumta. Balai kadon kadau. Kabasong tunat hang ni kalong. Ini pej bahi ni benta. Kajingmut lada Jisu ong kumta pimdan kam syubanyat omdan kam syubanyat kajingdom kebumut pinhab ya no kajing syai. Kebut kane kabadum. Menta nadu ba pilayat. Pilabut na din jonga pimdan kam syubanyat ni kalenti menta pihab ya ha kane kalenti kay namar ba kabalalong baladon kajing syai. Change ya ka lenti. Kabasubang bad uji super wang no need to change. Wang wanay wang rey unyo ya kajing syai jong kajing em. Ndai ba pin change ya katukol lenti nang to siya ni wang
Kajing sisa ka pasut tenat kong uang an ay kata kajing sai jo kajing im happy. Pisutun eme kani. Kam day shuo mentapet. Kam day ba ngin change nak ni ka cakaban le sabadan kajing sai. Nama teng-teng labanan tu nia be tang sadu kan. Si pang tu ong tei dum dan jing sai hang te pat badum. Ini kan ti tang sanu kan. Uji suang em dan kam le kam ta. Ka ba best uang le kam ni kan. Uang ais nan da kata ka jing sai jo kajing im happy. Mentah, nan kam haba dan kajing dum rudai, nan kam majulet tang haba syai. Hendak haba pilet kajing dum rudai, kata kajing dum kan syai. Haleluya. Nan kam syu haba pidan pirai kajing syai, pidan kata kajing syai happy, pilet haba dum ru kata haba dum kan syai. Kata kadai ku baim dan kam syu bangin syuat chin, ban ya choose ban ya jet, ban let kanena. Hendak hai ke ba mapi bat mangah tingi dan nai kan syu syai bet. Nomor dan lupa kata kajing syai. Haleluya. Kata kadai ke ba? Jisu, uang fitep kata habangi buat ya nglade buat. Takana nong fikum kita ki confrontas kita ki kon ki jomblay ki ba kentekti ki ba le persyano fi ya ka bod jo kajing tum ngimla ban ya khublay kti. Ngimla ban ya khublay kti. Ladang ila bod yo Jisu, ila dan yo Jisu. Ngono fi dai kacha ba fi lai dai. Hakajaka nong ngimla ban ya khublay kti. Namar belai namar haba phile jang to dai ka shu shai bai ni khublek ti shu kum no shisha hindai ka basu si kidan ke kibak daladi hipat philaban le tang kuwe galong lada hoi ka jing sha ka kum tu to chite kadan somon pipilep no phile na badum teng pipen me pipilep hindai utra yuang philadon pen shai bai melaban buri ete melaban tap dakasyang wat persyang mentap dakasyang wat persyang bancu tap ya kata kajing syai ke bau kris ula ai hapi hanga da ka bangi kublekti da jakat baja long kat balong ngono fi ngi dan kam banya chaprang klam da kublekti ngono fi ngi dang yarwai menne pesutan ba ngamtep ngamdei bengi keren lupa yung ra eker teng kajung Jisu nai compromise. Nai compromise. Daka jimpom compromise no people ada beralu payo Jisu. Mendai tang baking syurwai. Ben iru daki kam ki jang ki bangile. Habang idon hanu nuru nai kublekti. But habang ile kum tang orang ifi. Ngonong fi ka kerteng ka jang Jisu hey shay ba fidan. Onlong belara. Onlong balak kuntiu. Namar belai bagi dan kita ki confrontas. Takadaw perlok ba iye. Ki para banget ki kon samlan do di kilong kemilong pa ngakwa ban ong ni ngakwa ban ai kan ni kajing kan an ai men sim long to nginum long kita ki compromises nginum long kita ki nong kublekti re ki nong konterkti haleluya nda jaya ito kajing im jung pi ka baladep habe pi pet pi wat ni ngala khom le kublekti to o ngala khom le kom to ni hakabari ngala le kom to ni ki wei tikim tep ten tama pi tep ngangai pi so to tama kan ni ka sengi kamdei bangin penram ino hendai ngakwa ban ai men sim kolong ba ublei khodingi bangin numran dei ban long ki compromises ublei khodingi bangin long ki taki confrontas haleluya ya kai ya ki kam juga jingdom ublein kurku yang ilang barok kan ka por ban ublein kurku iwei pa iwei praise you Lishbon pasas kem ya ingo utran taka baila kren nekopor te ngis kambrong ilayo jengker kum dene dang duna ngilayo jengker ku nem boro tenrei kamdei pede bakan songsa ang to po jaka song jong phi ngi haban le kamno we have to be the doers of the word. Kamentoi ladang iyo snow katnu ru wat lada ujisu yang Ahmad jongi hani kapor un kran igi kitien kamentoi ngin siyo snow hangni ngin bu hangni ngimle ye kamentoi re barobor ngi haban le lada pipang doktor babahatam pertei la prescribe gidawai babahatam lada pithiet pibu ang tu pinjam
Pinyo akhya, hable kumno, habdi. Aingu apostol start tam apostol. Mdan batip menghapan di dawai. Menghapan di, amen. Tinang takadaw. Kaya kaba lakran hak preng jungi. Ngakerpat lang yang ilang baro. Ngidey ban pentrekam. Decide, make it a point. Ban haladi. Bangaday ban pentrekam. Pinumyo da lay ruem. Ya kata keburam kujong belai hakim jong pi lemda pi pentrekam. Pi donkam ban pentrekam, ngidon kam ban pentrekam. Amen. Haleluya. Ngaingo utrai ku belai shuon pasal scam. Aingo utrai nam tak ba pilakren. Ait scam kalau ngajing kerku yang bat yang hilang baro. Dia hada mengilami nang ni nak kena kayeng mani ngidiban le amno, ngidiban kelat no iki jingkai baro. Bu hak donut jungi, ken show donut jungi. Penhe ek klik jungi. Le amno. Ngidiban le amno. Ban nantan ada ong le amno laklet no. Ban le amno pentrekam, haleluya. Pentrekam. Tini kapor suami nginwai kedak burom kot apostol in shimi kebenta kaba sa bro. Amen. Hallelujah. Kulishun pastor scam. Fiora cari kading. Apa yang jongi. Amen. Hallelujah. Kini kita berdon kam bahas. Kau kumbai bomentoi ni ikut healing, anointing. Rekini kita berdon kam bahas kecim kejongi. Nama klaim kini kamentoi. Ila berdon ke anointing dua beling pat. Nila ngelak banduai kemudian boong manur ngaduai ke dam ke rengat nuri sebeneng pak miok lej. Mau beli ke jinglong pak kami hap. Mau beli kuat tapi ke anointing bagi gifting kuat ke karakter. Amen, haleluya. Tiki kita i pasal sem la keren mentan sya ingan sya tu ipi tang artli ke jingja. La slem mensyua ti kita baca kalong ba hatu ko podangnya iba deng tari ka kali ti dang le sipo musning ba imerit ba ki kentai ki dang le don kam ti don we driver ba buai banyak ajib upentera eka ya ka Scorpio ti atera Scorpio ka jingkhang kala akat ti nang tadi utrai lawannya lam syadu snis po Mahendra hang tai po mulai ti uang bangan siu ti lakhen kadot lai po ajar. Dia wai tak pisah tu try. Malah jahatin lem no. Wai lai po hajar. Dia kata pastor Dani bat ngai lem no. Yang pastor lahir lah bun pelat dekat tati. Yang liwan usuwe ngide sipok se habakos. Bakos nara atak kali pej orang ani pastor kene te la rempi kene la bun. Ngongkat no. Kene te la no sipok hajar la lut. Hei. La ai lai po. Sipok hajar ladep sna, ladep siu. Lem noi ni kar pojar. Salah samo. Phone itu beriu. Iba. Pikir mau tu si pi pentera ke kali jonga. Oh, ngeladep siu empisa. Waktu skap syase. Emang ngeladep siu tu dan kami upat. Ngau pim kuat pisa. Oh pisa yu kata. Ngau pim kuat te ong de pim kuat te ong. Ngakwa ngong sawan seslongan sim pisah jong pi pisah yu kata ngonga di rahang tai lai po mentang ale balai tang sipo arpo hajar de jong pi ba wan sim ngai ngu yo blai ngala job haleluya hagado nut kalong bet ula penjat em tu kali jong pi sala ka sengap ken sekawe dia kalong ba hamta ma office kalau teri merit hadu kata, bam mkualek doktor syuk mkualek syuk mabalay ba, kabil ke ba ngilaj mangi hawa raja kat kendai ajar apa mo, kabil, kabal apoi kemba arlak tam, tu dealing assistant mle, lalikan osin mle, merit orang satu, keselawit tangkawai lada ong.
to se penlek ngan ai bashal adab ane da lele ru em adab stu kelakut pokok banyak bam ya bam le kumno taba bangin ai nginum ai kumong pastor scam ne directly or indirectly til rengi ai ru kamu ila pen bam keti boleh ke ongwat pen bam bisa mai adab kit ma pi te kum kita ki baja te ma kata dau tungin long khoi in long hok bi badu blei ublei hallelujah amen tungin yang lang ni ka song ke jungi amen hallelujah praise the Lord hallelujah ong kum ne se ong iwe ong ngin long kinong le ka tin ublei om taginong sngo ngin long kinong le ka tin ublei om taginong sngo ngin ang ting shan nam ta ka bro mutrai amen haga pertai jaga jingdum ngin ting shan na kam ta utrai amen kejiha ega jo utrai Jesus Christ keji jo oblei keji slok mesem khut lorkat bat phi ku ki khon jo oblei manta mangasngi ba sha bom jekut amen hallelujah